guys, welcome back to my YouTube channel niwankahadia. Kita kesini ngalawan raipi ke resipi deki jhur klau. Naman hak tu gawai video bang shet yang ni uskur belang don ki prolog ba ong singa pa pen ibha se te ngala hang ne ngan pen I tang ba hang ne om dei tang uskur belang ki la don pun cai kini ki jhur ma. Te ya kene ke jhur ro om dei bang akhir om dei bang dei wat don ki ba ai yang dengan ai khoble ya gitu ki ba ai yang om dei jhur khoble chi bon anda ki le pe ya kene video te ya ngan pen I no ya kini ki jhur ma ki khambon jai Umi udah skor belang, pebha gitu kita lok iba pak peni bahaya nama pebha udah skor belang, hang ni balai ukamper nama bang ala dep jet ala dep site nak kata kedau ulak long kumne, te nangta dang dang sowai umi udah berasra, dah kau yang tiang ngamtip tambah umi dekat tiang jom ini kot utarasra, sengal tenat dekat tiang jom ini lagi jhur hang ni. Uni tes nga penat hati ga kerteng ni khot utar simple ngune pe ha yo le se don snong jang pi nang ba tin pit dan ya ba mo nang don so we ap ngan wa uni be was ma di bang bhao ne ni be kli yo te hang ne ngala mix lang te compare ro kom shet ngau bha yo pe ro kut video kin yo I kum no ngan shet nama ba om dei kum ba shet yo tu skor belang wat tentang skor belang sudah hang ne nama ba ki le khambon jai te ngan shet no bat kan te ya pe no ngan shet ngan kum kedat sengawai so me jam rdo ki na ya wa me yo ne ro ngan kle ha kan no kom ngau bha yo pe do kut mo te la bung kien pala dai ngala bu tu khiu te nang ta ka phanyang kala don mo hang tu hapo khiu te hang ne ngan ai tong uk tian mo ai no yo ne u phan te nga ai umwa tang khandiat hang ne te nang ta pat sa tap ka jing tap hap ban ap ha do bala I bha one u phan om don kam ban ot yo ne jhur ngi gi ba jo mlen ban bam tang kum ne hi kro kom pa khle ya one u jhur kum ne pluwet tang malum mala te la biang anda la terta bha o to u phan ba nga shet te nang tangan sa ai sa one u jhur ngala kum klet pheban on kamera ha kapor bang ha ot yo ne o jam rdo mo te nang ta ngan sa khle no yo ne o jam rdo nang kong ngala ai da kamlu nang ta pat ngan ai sa ganeka tung rambai im te nang ta ngan sa khniat kum ne te ani kat no ma ka jing ibang nga kharai bon bhama ki ba jo mlen ban khle lang kum ne bat ka jam rdo bat ka tung rambai im nga pleshwa ban pe kom no long one o phan ula long ne ban cher la long hi te nang kong ngan pen cher chwa yo one u phan ha do ba oda ni bha te nang ta pat andala ni ne phan hang ne ai no nang kat kom ka jing don kam nang ta pat ai no sa ka ne ka jhur hadin bala dep ai ni ka jhur ngala ai sa ka to ka tung rambai im nang ta saking te andala dep king pat nga ai mlo andala dep ai mlo nga ai sa ni ka kli dakha nang ta saking andala dep king sa tap ka to ka jing tap ap sa chipam kane nga shet ka do snyang ukarat bat upul te mano bakwa ban I full video sa comment ngan pen I full video ikane ngala ple biang ka jing tap nang ta nga saking ngan pe mo kum no ga I kala biang ne kampat biang te nga I kampat biang te nang ta nga sa tap biang ngan sa ap sa chipang nga ple biang ngan pe ka long kum no te ha ka jing pe jonga te kala biang pe kala I bang bha dei kala I bha te hang ne hi ngan pelip no ya ka gas ma ani ka no ka jing I bang kala bi bang bha ka ne ka jhur te ngala dep shet ba ro khoi te ngi ne bam no shwa ma anne ngi ne bam ja lang bat ngi ngin ya ngo blai shwa nang ta ngin sa ya bam no
nga ka ba juk melin ban bam ya unu jhur em na ma tang ha gane ka por bala ban ya unu jhur an ni ga jing bang ja am la shu ban batai ki khon te ki kembam than re phile ya I hi tang ka to sin pe bang ape te kam ta hi ki ya bam te phile ya I nga te la bam ba ya gane ka jhur bye ngin se sampai next video